khubor ka Batesi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Na ka jingshna ïa ka surok Shillong Dawki ha ka shnong Mawlieh ha ka 20 tarik u Ïaïong 2026, hapdeng ka por kaba 5 baje haduh 6 baje tam eiei janmiet, ka khyndew bad ki maw kiba heh ki la hap kynsan hapdeng surok bad ki la ban ïa kawei ka trok pick up kaba don ïa u number ML 05 AD 5514, kat haduh ba kane ka kali ka la dam syndah. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum la pynthikna ba uwei uba don hapoh ka kali u la khlad ha shen bad haduh mynta ym pat tip haduh katno ngut kiba don hapoh ka kali. Ïa ka jingtip kaba kham bniah ngin sa nang wanrah shuh shuh sa kham katto katne por.